Kabate CTV. Nakituk jang gimat gibaman tagasngi ni pai shaki kubor ke jela. Kaken ro jang yeng dorbar thau an batmai hagasnong maudiang diang New Shillong Township kala tua hagasngi tho dieng ka khan nyu tarik jemang arjar arfsa. Kani kala jatang hadin arsnem bau tunom pelun jong kani ke yeng dorbar thau an batmai ula khlem haka arfu artarik jemang arjar arfu ar. Menteri Rangba ke Jelau Konrad Kongkal Sangma ulalik jurip ya ke kenro ke peker yau put usam jong ke yeng dorbar thau an batmai ke jela ke badan hamau diang New Shillong Township ke balatua haga khan nyu tarik jemang arjar arfsau. Menteri Rangba ulai itu bagi jingtua jong ke kenro belasna da ke Assembly Secretariat kamdon jinya day AA bat ke jingsna ya ke building jong ke yeng dorbar thau an. Ka Kashari jong Sessions Judge ka West Giant Hills District kalarai penrem yau kersian langsungo nagasnong mukhap hadin pelalap ya kisaki sabut bau dan keti ban batbor ya kawai ka kentai. Kani kalaja naru usnem arajar shipo bat ki pulit gila register case haga Jowai Police Station hapo ka section laispa new punrio jong ka Indian Penal Code bat ya ka jingtokit laban shed haga Women Police Sub Inspector ka kong o tengkan. Hadin ke jing bishar bakhat do ya gani ka mukadduma ka Kashari kalalap ya kisaki kisabut gibabiang bat kala hukum ru ban set alang hado newsnem rengkat ke jing dan kuna ka ba san hajar tengka. Kakur Malnyang kala penkup buram ya ka samla Eulalia Audrina Malnyang kabala job ya ka kerdan ka baar haga rensan ya kop thai babriu kabala tip kumka Miss Global International Ambassador kabala long hagari Nepal haga shitarik uyayong arajar arpusau. Ya gani kerensan ya kau balai simenta dagi thai babriu ki balawan nikmat nagari Philippines, Sri Lanka, Malaysia, Nepal, bat kiwei kiri lapenlong daka Global Model India. Kathiar Lengwer Depay Society harengkat ke jingit reilang bat ka Khasi Department juga St. Anthony's College Shillong. Haka khat pratarik ujemang arajar arfsau kalapun kup buram ya ka kong selbi pasa kabala yok liang ya ka khusnam pat masri dangshen naga khti jongka Presiden dari India ka Draupadi Murmu hanong ba New Delhi. Hagani ke jingyalang lapelai pai baru ia ka kot kepala tho do Dr. Reverend Father Yohanes Warpatma ia kepala kerteng paradigm of conflicts in the work of H.W. Sten. Kathiar Lengwer Depay Society kala penelong ru ia ka jingken mau buram ia ki arngut kinong tho bakrau jong ka jait penriu khasi kata yau pahap Rabon Singh Kharsuka ia kepala jingkren do Dr. Silvanus Lamare bat halor ka jing im jong upahap Radhon Singh Berry da ka Professor Bakhyamon Renjak. Ka menteri ka koit ka khia jong ka sarkar jela ka Dr. Ampurin Lengdo kala itu baga sarkar kan sasdang ban pentre kamno ya ka Shillong Medical College la kumno shwa jong ubnai nailur arajar arpusan bat ya ka Tura Medical College house nem arajar arpunrio lani arajar arpunyo. Kementeri kelapan tip ya gani haka khanyu tarik jemang arajar arpusau hadien bakala syongi ke jingyalang perkhat kam bala peniai do Menteri Rangba ke Jelau Konrad Kongkal Sangma. Menteri bepek ya ketenat dia lek kai jong ke sarkar jela uba Syakliar Warjri ula ong baka sarkar jela kamshim ladu jingkermen ban yok penlong ya ke National Games hapo ke Jela Meghalaya. Agawai kaliang uni menteri ula pentip baga BCCI kala shim ya ka wei ke stadium Hamadan Kurkalang Ribhoi District ban penkelai ya ka Syaka Madan Cricket Stadium katkum ka national standards. Haga siteng mit jong ka khanyu tarik ujemang arjar arfsau ki runar kila prongto hapo ka yeng mani jong ka Balang Presbyterian haka sinong Dihar Ribhoi District. Kirunar kila tu ya kepisah jengken show ki keu sentiu bat kat tu kan ni tiar ki bapenon kam na ka benta ki jinge seng kerpang kirunar kila le dusman ru ya ki tiar kentang kila yo rong hapok mani ka yeng mani da ka bapen pra bat liet dau nar ya ka jing hangiet kani ka dei ka sen ka basau ba kirunar kila tu na ka ni ka yeng mani
Ka sarkar jela kala menjur da ka tender committee ka batamai ban pet ha ka bayade bat ka jing IT syaga company ka batamai ya ka EMRI 108. Ka menteri jong katanat ka koi ka khia sarkar jela ka Dr. Amperin Lengdo kala ong baka sarkar kala ajing menjur ha ka khanyu terik jemang arjar arpsau ya ka ni ka committee bat ha ka ni ka kenti kala pentikna baka sarkar kan sim da ka rai ka babiang ha ka bayade bat ka jingjiet ya ka company. Mentang ini pai syaki kubor na kelenggari. Ki pulit ke Delhi gila kem ya u Bibhav Kumar u badai u personal secretary jong menteri rangba ke Delhi u Arvind Kejriwal. La kem ya u na yingsa jong Kejriwal hadin baka MP Rajya Sabha na keseng Aam Aadmi Party ka Swati Maliwal kala mudui jahar na marba u syok ya ka haka khatlai teri u jemang ha yingsa jong Kejriwal. Kidon kumbah riusan hajar ngut ki nonglek pilgrim ki bala register yala de bani shimenta haka Amarnath Yatra ka bajulong shisen shisnem. Ka Amarnath Yatra mentau snem kan sedang naduk ka khat khandai tarik ujeliau bat kan kut haduk ka khat khandai tarik unailar. Kan dei ke jingyat pilgrim ban lek rung syaga jaka mane blai ka badan hapok krem ha Kashmir. Kendai ngut ki briu kila yap bat arpusau ngut kila mensau ha ke jingkem ding ka bos ha ka por bakadang yad. Kani kala ja ha Kundli Manesar Pelwal Expressway ka badan ha Haryana. Kila not kidai ki barang wan pai na ke jingyat pilgrim na Mathura bat kidang temu ban lech sya Chandigarh. U kurtong shimet u bayakun ya ke election Lok Sabha na Gopalganj constituency ha Bihar u Satyendra Baitha ula yai lenti ban lek tep kerteng dak basyong halor ka kada. Uni u kurtong ula ong ba umdan pisa ban te petrol lani diesel namar bakala rempalat kum tau hapan syong dak kada nak benta ban lek tep kerteng ru. Ki babun ba gibriu kilaimi na layeng asem ban pet ka yaw ni u kurtong. Kajing itap vote ha Gopalganj constituency kan long ha ka arpusan tarik ujema. Kaseng Trinamool Congress ha Assam kala mudui sya ka Election Commission of India persya yaw menteri rangba ka Assam u Himanta Biswa Sharma da ka bakeno baka jingkren yalap election u Himanta ha Rajasthan ka dei da kitien pension niam. Ka Trinamool Congress ha Assam u Ripun Bora ula ong ba u Himanta ula pensyit yagi Hindu bagi dei ban isi yagi Muslim da ka ba ong bagi Mughal kila penjabo bahaya keri India bat menta ki dei ki Hindu ki ban penkhot ya ka. Mentapat ki mat khubor na keleng kiri ke perthai. Tang hapo arpsau kenta hadu san pongut ki breu ki layap bat shi pongut kidang jar ngai na kadau ke jingslei ke bajur ha Ghor province jongka Afghanistan. Ka jingslei ke bajur kala ja hagi southerly ki district jongka province Sharak, Dulina, Lal bat Sarhanga. Hagani ke jingslei arajar teli ki yang breu bat arajar sanspat teli ki dukan gila julor. Ki riu mariang ha Germany ki badan hapo ka kenhun ka balatip kum ka last generation kila rung ha kat lengsun hanong ba Munich ban penlong jingyaki. Ki dekat jongani ka kenhun kila rung jubor ha ki southerly ki jaka ha kat lengsun daga bakap ya ki sainar ki baker ya ka compound. Kam hadin ki pulit kilawan ban patan daga bor. Kadau jong jing yaki jong ki kadai namar baki kwa ban pentut ya ka sngi syuti jong ki breu ki bejulong hadien jong ka Pentecost Sunday lani ka baki ong ka Whitsun ka ba ki juraki ya ka jing dap sanpo sngi hadien ka Easter Sunday. Laingut ginong Spain kila yap ha ka jing seret kuli pathar ki runar ha Bamiyan province jong ka Afghanistan. Arngut na gini gidai gigintai. Kidon sa sangut ki bari ki balaman saw hagani ki jingja ki bana Spain, Norway, Australia, but Lithuania. Na pedeng ki baman saw arngut gidai gigintai. Ki pulit ka Afghanistan kila yokem ya sangut ki runar ki bale ya gani kakam. Kaladon ka jing slay bar ka jing tua khandau ka bajur na ka daw ka jing ther u lappa lapsan hazarlan ka badon ha ki thain sepngi jong ka Germany. Kibor sarkar kila pen kenriak no ya ki nong syong shnong nagi jaka syong jaka sa jongki. Ki surok ba hagane ke jaka kila shlei bat kala pentut ya ka lek kawan jongi pait ba.
Ka United States kala batha yaki nong shong shnong jongka baki dei ban long ki ba pikir bha baki don ki ken hon seng le no ki ba thmu ban hiertma yaki LGBTQI ka US kala maham lepa baki don ki seng le no nabari ki ba bu shon yaki LGBTQI bat ki thmu ban hiertma yaki hagini ki khindiat sngi ban wan ka kentin LGBTQI ka yang nakabanta ki lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, but intersex. Ka embassy jo ka India ka badan ha Kyrgyzstan kala maham ya ki samla pule ki bana India baki dei ban shongkhop hayin namar baki samla pule ki bana bari ki sha thombor hagani gari. Ki samla pule ki bakum na India, Pakistan, bat Bangladesh, ki sya thombor ha Kyrgyzstan, hadin ka jing sapriang gawai ka video ba usamla pule na Kyrgyzstan, uya syok bat usamla pule ubana Egypt. Menteri ketenat yadari jangka Israel Yoav Gallant ula krenshai baka Israel kamkwa ban yelek thma bat ka Hezbollah ka badan ha Lebanon namar ba kamkwa bandang yu issue ya ki jingdo jingim ha ka thma. Ula keren ya kani syaki sipai juga Israel daga ba ong ba wat lakat taru omla ban batai lepa bat ki hab ban long ki bala kret namar bala dadon kam ban yadai ladi om ban se Presiden ke Ukraine Volodymyr Zelensky ula Sean Muhor ban pen scam ya ka an ba ka yeng dorbar tau an jong ka Ukraine kala menjur ban ailat ya ki koidi bala syarai penrem bakin rung syaka kam sipai kat pum gani ka an kin don ki koidi ki baka sarkar kan map no na ka jing penstam yaki bat on penrung yaki syaka kam sipai nrai gani ka an kala krenshai bahkan nom pediang yaki koidi ki basyarai penrem kum ki nong set kelai ka ri la jong ki nong peniap breu ki ba peniap palat arngut ki breu bat ki wei pat ki kamrunar ki ba kham sirkai lengba gani ka an ki don kumba arpo hajar ngut ai ki koidi he Ukraine ki balak banrung syaka kam sipai Hinyungut kisipai kila mansau namar ka jing betai kensan ki tiar thma ki ba penon kam ha ka thma ba ka ba ar ka ba ki bu sa kan mau ha military academy jong ka signal corps ka ba don ha St Petersburg ka jing betai ka dei ha ka por ba ki dang pen kho ye ki benta ba shakrum jong ka building ki bor sarkar jong ka St Petersburg kila pentip ba kam dei satia ka kam bala le ki runar nrei ka dei tang ka jing bakla Bun ki jingkat thok gilami persya ia ka menteri rangba jong ka Punjab province ha Pakistan ka Mariam Nawaz namar bakariam yaladi da ka uniform jong ki pulit ka elite force ha ka sngi baka lek ban sakhi ya ka passing out parade hanong ba Lahore kani ka dei ka sen ka ba ar baka Mariam ka phong da ka uniform pulit ha ka sngi baka lek ban sakhi ya ka passing out parade ka Mariam Nawaz kadai ka khun jong menteri rangba adu barim ka Pakistan Nawaz Sharif bat kadai ka kentai ka banukong ha Pakistan ban bat kum ka menteri rangba kidogi long gimat mentah ka sengi sajan ka khat pratarik ujemang arjar arpsau kublai